Na ka kitab jong ka Esther ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 11 haduh kaba 17. Ki shakri baroh ki jong u syiem bad ki briew, bad ki briew ki snat jong u syiem ki la tip ba mano mano baroh u briew lane ka briew u ban leit sha u syiem ha ka phyllaw kaba kham shapoh, ïa uba ym shym la khot, don tang kawei ka aiñ ïa u ba yn pynïap ïa u. Hynrei tang uta uba u syiem un pyni ïa u ding duh synshar ksiar ha u, sha u, ba un ïoh im. Hynrei um shym la khot ïa nga ban leit sha u syiem ha kine ki 30 sngi. Bad ki la ïathuh te ha u Mordekai ïa kata, ïa ka ktien ka Esther. Ynda kumta u Mordekai u la hukum ïa ki ban pynphai ktien sha ka Esther. To wat pyrkhat ha lade ba pha phan kham lait ha ka ïing u syiem ban ïa ki Jiw baroh. Namar lada pha phan sngap jar, phan sngap noh jar ha kane ka por, te ka jingïarap bad ka jingpyllait kan mih ïa ki Jiw na kawei pat ka jaka. Hynrei pha bad ka ïing u kpa jong pha phan jot noh, bad ei ba tip lehse pha la wan sha kata ka hima khnang na ka bynta kaba kum kane ka por. Ynda kumta ka Esther ka la hukum ïa ki ban pynphai ktien ha u Mordekai. Khie leit ïalum lang ïa ki Jiw baroh kiba don ha Shushan. Bad to kin ïa shah jadit na ka bynta jong nga. Bad wat bam lane dih lai sngi, miet lane mynsngi. Nga ruh bad ki thei samla jong nga ngin ïa shah jadit kumjuh. Bad kumta ngan leit sha u syiem. Ka bym long katba kum ka aiñ. Bad lada ngan ïap, ai ngan ïap. Kumta u Mordekai u la leit noh bad u la leh katba kumta. Katkum kata baroh kaba ka Esther ka la hukum ïa u. Ka dei ka ktien ka jong U Trai. Haleluia. Ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka dei ka khynnah samla Jiw kaba long ka tnga jong u syiem Ahasuerus, kaba la shah pynryngkang par, kaba la shah ring mraw na Judah sha Babilon naduh ki por ka jong u Nebukhadnesar. Bad ka la im, bad ka la shong, ka la sah kum ka khynnah samla. Ki kmie ki kpa jong ka ki la ïap noh. Nga tharai ha katu ka por ba ki wan ban kerkut kine ki nong Babilon, ki la pynïap noh lane ki ïap thngan noh ha katu ka por, ym tip, kam don record ei ei. Bad kane ka khynnah samla ka im. Bad ong ka Baibl, ka khynnah kaba sheptieng ïa U Blei, ka khynnah kaba ri khuid ïa la ka jong ka jingim na bynta U Blei. Kane ka khynnah Hebru, khynnah Jiw kaba sheptieng ïa U Blei, ka heh ka san ha ka jingri ha ka jingpeit jong uwei u pakha jong ka, u Mordekai. Une u kpa jong ka Esther u dei u kñi jong u Mordekai. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba une u briew u ri, une u Mordekai u ri ka khun roit ka jong u. U la pynheh, u la pynsan, nga tharai naduh ba ka dang rit. Dang da ki snem u la ri, u la sumar ïa kane ka khun roit ka jong u. Katba la nang heh, la nang san, u nang hikai ïa ka jinglong jong ka jinglong kyrpang jong ki Jiw. Amen. Kumno ba dei ban ïaid, kumno ba dei ban im, ym dei ban pynïakhleh lang bad kine ki nongwei. Namar ha katu ka por, ha kane ka por, kine, une u Mordekai bad ka Esther ki don ha ka ri nongwei. Amen. Mordekai nga ngeit u la trei tyngeh ïa kane ka khun roit jong u ba kan dei ban sumar, ba ka dei ban sumar, ba ka dei ban tip ba U Blei ba im u dei U Blei Jehobah. Amen. Ym dei ban mane ïa kiwei pat ki blei. Nga ngeit ba u Mordekai u la hikai ïa kane ka khynnah, ïa kane ka khun roit ka jong u ha kane ka rukom. Ha kane ka kynti ong ka ktien ka jong U Trai, katba ka Esther ka la samla, ka la heh, ka la san. Ngan pynlyngkot ïa kane ka jingïathuh namar ba ka jngai bad ka jrong palat. Ngan pynlyngkot ïa kane ka jingïathuh. Ka don na kawei ka sngi jong ka jingkhawai. U syiem Ahasuerus u la khawai, pynlong ïa ka jingkhawai kaba khraw. Bad u don ïa ka tnga jong u. Ka dei ka Vashti, ka dei ka tnga ka jong u. Ha katu ka por u syiem Ahasuerus u khot ïa ka Vashti ban dei ban wan ha kata ka jingkhawai ban pynsngewbha ïa une u syiem Ahasuerus. Hynrei kane ka syiem ka kyntait bad u Mordekai u dom bad u bitar ïa kane ka syiem. Bad u la kyntait noh bad la pynmih da kawei ka hukum ban dei ban wad tnga noh da kawei pat. Ym dei shuh ban leh ïa kane ka tnga kaba sait lah, ka bym burom ïa la jong u kurim jong ka. Bad hadien kane ka ktien ka jong U Trai ka ïathuh ïa ngi. Hadien la pynmih da ka order ban leit wad ïa ki samla kiba bhabriew, ïa ki samla kiba don kata ka jinglong kaba bha, kiba bhabriew. Bad na kita ki samla ka Esther ka ngat lang. Amen. Ka dei ka plan Blei. Sngap bha, ma ngan sdang nangne, nga ngeit ba kan long ka jingkyrkhu. Hadien kane la ri ïa ka Esther ban pynbhabriew ïa ka Esther, ong ka Baibl, ban pynitynnad ïa ka Esther. Haduh kata ka aïom, kata ka por kaba u syiem, ka long shi snem thik, kaba u syiem un sa jied ïano u mon ba kan long kum ka syiem lane kum ka mahadei ka jong u. Ka Baibl ha kata ka sngi ka la pynithuh ha u syiem, u syiem u jied ïa ka Esther. Haleluya. U syiem u jied ïa ka Esther. Bad mynta ka Esther ka la don ha ïing syiem. Amen. To ngan sdang ïa ka khubor nangne. Shim ïa kane ka khubor ba ngan sdang nangne. Ka Esther mynta ka la dei ka tnga jong u Ahasuerus bad ka la don ha ka ïing syiem. Haleluya. Kata ka dei ka khubor. Kane ka Esther ka dei ka briew kaba sheptieng ïa U Blei. Bad kat kaei kaba u pakha jong ka u kren, ka shahshkor bad ka sngap, ka buh ha dohnud. Te ka daw U Blei u kyntiew. Haleluya. Peit ki samla ki khun jong U Blei, da phi kwah ba U Blei un kyntiew, kohnguh. Haleluya. Amen. Ri ïa kata kaei kaba la pyni, ba la hikai ïa phi, U Blei u shem sngewbha. Amen. Kane ka Esther kam poi pyrkhat, kam mutdur, ka ong ba ngan sa dei ka tnga jong u syiem. Amen. Ïoh phi hangne ruh, ai ngi te Trai, kum kino ym tip shuh. Mahadei. Haleluya. Ki syiem ki lyngdoh kiba khraw ki tnga jong phi. Amen. Da phi ïaid ha ka standard ka jong U Blei, ym dei ba phi wad ma phi, U Blei u ai. Amen. Ka Esther kam ju phohsniew. Mynno mynno ka ong, ai kum ngi ki mraw, ngi shu long mraw katba ngi shu long mraw kumne. Hynrei U Blei uba ïohi ka dohnud, ka jinglong faithful jong ka, U Blei u pynïashem bad une u syiem Ahasuerus. Haleluya. To, ka ktien ka jong U Trai ka ïathuh. Bad ha kane ka por u Mordekai u la bthah ïa ka Esther ba kam dei ban ïathuh ei ei ruh shaphang ki Jiw. Amen. Lada un kylli, nga ïathuh ïa ka kur ka jait ba ka dei ka kur jait Jiw. Bad kane ka Esther ka bat beit ïa kata, ka khlem ïathuh ha u tnga jong ka u Ahasuerus. Amen. Ka Baibl ka ïathuh, man ka sngi u Mordekai u wan ïaid ïa ka phyllaw jong kata ka ïing syiem, namar balei? Ka don ka khun ruh jong u. Amen. Ym don ba tip mano mano, ma u u leit ïaid, u sngew ïeit ïa la ka jong ka khun kaba u la ri pynheh. Tip ka long kumno, ka im kumno. Amen. U leit ïaid hangta na ka por sha ka por. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ha kawei ka sngi une u syiem Ahasuerus u la rah ba u la kyntiew ïa u Haman. U la rah ba u la kyntiew ïa u Haman kum uwei u rang shipai lane kum uwei uba halor, uba wan second ïa u Mordekai. Bad haba ïaid u Haman, baroh ki la ïadem, ong ka Baibl. Haba ïaid u Haman ha ka phyllaw jong u syiem Ahasuerus, baroh ki ïadem, ki ïaburom. U wan ïaid ha kata ka jaka, une u Mordekai ruh u don lang hangta. Une u Mordekai u don hangta. Haba ïaid une u Haman, baroh ki ïadem, Mordekai u khlem dem. Amen. U khlem dem, namar u tip ïa ka jinglong bymman jong u. Haleluya. U khlem sheptieng la u don ha ri nongwei ruh. U khlem dem, u khlem mane. Une u Haman u bitar mynta. Balei mem dem ïa nga? Balei mem dem ïa nga? Khlem jubab, ki ong ïa kine ki paralok kiba ïaid hangta, balei mem dem ïa u Haman, u second king? Khlem donkam ban jubab. Hynrei u dohnud jong ngi um donkam dem. Ba ngi donkam dem ka dei tang ïa u Jehobah. Amen. Tang ïa U Blei ba ngi ngeit, ba ngi shakri, ngi donkam ban dem tang ïa u. Para briew ym donkam ban dem. Haleluia. Bad ïa une u bymman ym donkam ban dem. Ktien ka jong U Trai ka ïathuh ïa ngi. Une u Haman u la bitar, u la shrai. U la ong ba u la plan ïa ka plan ba un pynïap ïa u Mordekai. Ki briew ki ïathuh, ym dei tang ïa u Mordekai. U Mordekai u dei u jait Jiw. Leh lang ruh ïa ka kur ka jait ka jong u kumjuh. U Mordekai kata lei ka kabu. U thoh kawei ka jingthoh bad u ong sha u syiem. Syiem, u leit sha u syiem Ahasuerus. Ka don kawei ka jait kaba la spread kylleng ha kane ka hima ka jong me. Kum kine ki jait kiba poh jait bha. Leh kumno? Syiem, ngan sa siew ma nga ha jaka jong ki, namar ki hap ban siew tax phi. Ngan sa siew ma nga na bynta jong ki ïa kaei kaba dei ban siew. Hynrei kum kine ki jait briew, ai yn pynduh noh na ka sla khyndew. U Haman, u Mordekai u khlem tip ba u mut ban ong ïa ki Jiw. U khlem tip ba ka Esther ka tnga jong u ka dei ka Jiw. Haleluia. Une u syiem Ahasuerus u ong, ko Haman, kata ka long ha ka kti jong me. Ngan saiñ ma nga ïa kane, shim, leh katba mon. Une u Haman ha kane ka por u la sngewbang. U la ong ba ngan sa pynïap noh ïa kine ki jait Jiw ban pynduh baroh. U la rah kane ka shithi man ki district, man ki shnong, u la sam kylleng. Ban ap sa tang ïa ka por. U leh khnang ïa kane ruh ha ka por jong ka jingpynkyrpang jong ki syiem Persia. Amen. Uba tip rul, uba tip aiñ une u briew. Namar ha kano ka por la dang leh. Namar u syiem u pynkyrpang 30 sngi, um dei ban mih hei hei. Une u Haman u plan thik ha kano ka por. Amen. Amen. U la leh kumta bad la phah kata ka shithi ban pynïap lut ïa ki Jiw, wat ym ïeh kynthei khynnah shynrang baroh dei ban pynïap beit. La mih kata ka order da u Haman bad ka don nang ka seal ka jong u Ahasuerus u syiem. Mar kumta une u Mordekai u ïohsngew ïa kaei kaba jia, ong ka Baibl, u ïaid ha kata ka phyllaw jong u syiem, u kat tar ïa kine ki jaiñkup jong u, u da bat khyndew ïa ka khlieh, u da bat khyndew ïa ka khlieh, namar u sngew jynjar ba un sa duh noh ka jait Jiw baroh. Ainguh ïa U Blei, Mordekai u don ka jingkitkhlieh. Haleluia. U Mordekai u ïam, la kum u bieit u ïaid u bat ïa ka khlieh, u ong sa katno sngi ba ngin nang sah pyrthei, namar une u Haman bymman un sa pynïap noh ïa baroh, namar da ka bor u syiem u leh ïa kane. U Mordekai u la lynñiar bad ki wan ïathuh ki briew kiba ïaid te ka phyllaw, ki wan ïathuh ha ka Esther. Ka ong don uwei u briew, ka Esther ka tip ba u dei u Mordekai. Don uwei u briew uba la bret kpei, uba la rat khyndew ka khlieh, u bym kup jaiñ shuh, u da lynñiar. Ka Mordekai ka tip uta u dei pakha jong nga. Kane ka Esther ka ong, khie leit phah ktien ïa u. Balei me da leh kumne? To bam, to kup, to sem. Shim kine ki jaiñ, to da kup, to da sem, wat nym leh kumne. Ka phah ktien ka Esther, ngam lah ban leit kren. Ka phah ktien. Une u Mordekai, une u nongwanlam ktien u wallam ong, Mordekai, kumne ong ka Esther ka syiem, to da bam, to da dih, to da sum, to da sleh, to da kup, to da sem, wat leh kumne. U Mordekai u ong, rah ktien biang sha ka Esther. Ngan ym bam, ngan ym dih, ngan ym kut, ngan ym sem, tad lada ki briew jong nga kin im. Haleluia. Une u briew u rah ktien ha ka Esther. Mar ba u rah ktien u Mordekai u ong leh kumta, leh kumta. Un ym bam, un ym dih, tad lada ym ïohi ka jingpynim, ïa ka jingpynkhiah ïa ka kur, tad lada ym wan da kawei pat ka order ban pyndam noh, ban pynjot ïa ki Jiw. Ngan ym bam, ym dih. Mar hangta ka Esther ka kyndit. Ka ong, balei kumta? Ka u Mordekai u ong ïa ka Esther, to ong ha u syiem, pha la don ha ka ïing syiem. Ong ha u syiem ba u Haman U bymman u la mut ban pynjot noh ïa ki jait Jiw baroh. Ong ha u Syiem Ahasuerus, pynsangeh, pynmih da kawei ka order. Lym kumta, kiba ha ïing kiba sem jong pha te pha kin sa ïa ïap lut, ym don jait Jiw shuh ha ka pyrthei. Kane ka Esther ka pluh ka mynsiem. Kile shu phai ktien kumta, u la shu bun kam une u messenger, uta u nongrah khubor jong ka syiem. Ka Esther ka pynphai ktien, ka ong kumne. Kato ka dkhot nga pule, ka ong kumne. Ka pynphai ktien, ka phah ha uta u nongrah khubor. Ka ong, ko hynmen jong nga, yn leh kumno? Namar u syiem u khlem khot ïa nga ha kine ki 30 sngi. Ym don hukum na kawei pat hapoh 30 sngi. Dei tang lada u syiem u shem sngewbha ïa uno, u pyni ïa uto u dieng duh ksiar. Haleluia. Ïa u dieng duh syntiew, syntiew ksiar. Lada u syiem un pyni ïa uta, ka mut kum ka dak ka jingshem sngewbha mut wan. Lada u syiem u khlem pyni ïa uta u dieng duh ksiar jong u ba phuh syntiew, ïa uta tang kawei ka hukum ka long, shim pynïap. Ka rai jong ki, ka aiñ jong ki, ka constitution ka jong ki. Ka syiem ka ong, ngan leh kumno? Tang kata hi te, ym don lad namar u syiem u don mynta ha ka jaka jong ka jingpynkyrpang. U Mordekai khyndiat ruh u khlem sngap ïa kata ka jing excuse jong ka. Haleluia. Une u nongrah ktien u wan ïathuh. Mordekai ong kumne, ka Esther, ym lah ban leit ha kine ki 30 sngi, lada leit te ngan ïap. Namar u khlem khot u syiem ïa nga, wat la nga dei ka tnga jong u ruh. Mordekai ong kumno? Peit kane ka ktien ka jong U Trai. Ynda kumta u Mordekai u la hukum ïa ki ban pynphai ktien sha ka Esther, to wat pyrkhat tang ïa lade ba pha don ha ka ïing syiem. Wat pyrkhat ba pha te pha la don ha ka ïing syiem, ym lei lei, hynrei ki briew jong pha pat. Wat pyrkhat tang ïa lade. Ïa lade te pha la biang, pha la dei ka tnga jong u syiem, ym don mano mano ban nud ban ktah, hynrei ki briew jong pha pat. Peit, ngan pule kane ka ktien kaba ong kumne. Ka dkhot kaba 13. Ynda kumta u Mordekai u la hukum ïa ki ban pynphai ktien ïa ka Esther, to wat pyrkhat ha lade ba pha phan kham lait ha ka ïing u syiem ban ïa ki Jiw baroh. Ka dkhot ba 14. Namar lada pha phan sngap noh jar ha kane ka por, te ka jingïarap bad ka jingpyllait kan mih ïa ki Jiw na kawei pat. Bad pha bad ka ïing jong pha phin jot junom. Amen. Une u briew ba khraw, uba don ka jingkitkhlieh na bynta ki Jiw. Hato ngi don jingkitkhlieh ïa ki para briew? Hato ngim don jingkitkhlieh ïa kane ka dong, kane ka thaiñ, ka ri, ka jaitbynriew? Lada ngim don jingkitkhlieh, ngim donkam ba ngin ïeng ha kane ka jaka. Dei ba ngi don ka jingkitkhlieh, ngi pyrta bad ïai pyrta, bad kren bad ïai kren. Ngi kwah ba kawei ka mynsiem kan ym leit ha ka dujok. Ngi kwah ba baroh kin kylla ba mut. Te ka daw ngi shna ïing mane hangne. Haleluia. Ngi kwah ba ki briew kin poi sha bneng. Ngi don ka jingkitkhlieh. Amen. Ko kiba ïeit jong U Blei, katno u Haman, nga mut ba katno u Mordekai u pang mynsiem, u ong ïa ka Esther, wat pyrkhat tang na bynta ïa lade. Pyrkhat lang ki para ki jong pha, ki hynmen jong pha, ka kur ka jait jong pha, ka ri ka jong pha. Haduh mynta ka ri jong pha ka dang sah khlaw. Katno ka jinglehrain bad ïa ngi ba don hangne ruh, yn pynïap noh. U Mordekai, sorry, Mordekai, hooid, u kren ïa ka Esther. Lada pha phan sngap noh jar ha kane ka por, ka jinglait ïing ka long na kiwei. Amen. Ko kiba ngeit jong U Trai, nga ong ïa phi naduh mynne ba sdang, duwai. Amen. Lada ngi shu ïa peit kai kane ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi, Lada ngi ngin sngap jar, ngi khlem duwai shah jnit, ngi khlem pynrit sha U Trai, ka ri ka jaitbynriew jong ngi kan jot. Kan jot. Ki briew ka jong ngi kin jot. Ka shnong ka thaw ka thaiñ kan jot. Ngin ym sngewhun tang ïa lade. Haleluia. Ngin ym sngewhun tang ïa lade. Ka Esther ka ïohsngew ïa ka ktien ka dung ngak ha ka. Dung ïa ka ktien ka jong u Mordekai. Bad ka Esther ka phah ktien, ka phah ktien sha u Mordekai ka ong kumne. U Mordekai u ong kumne. Bad ei ba tip lehse pha la wan sha kane ka hima khnang na bynta kane ka por. Amen. Nga sngewbang palat ïa kane ka ktien. Ei ba tip. U briew u kren da kumne da kumtai. Ei ba tip. Pha la wan khnang sha kane ka hima ruh khnang na bynta kane. Amen. Ei ba tip. Ngi thaw ïing mane, ngi shna ïing mane ruh. Ei ba tip khnang ban pdiang ïa kane ka dong ka thaiñ. Ym don ba tip mano mano. Ki briew ki ong ba to ki leh shongshit, ki kwah burom, kwah long nongïalam, hynrei ei ba tip. U Blei u la jied khnang ban pynim ïa kane ka dong, ïa kane ka thaiñ, bad ïa kane ka ri ka jong ngi. Haleluia. Wat ong ba ngim long ei ei. U Blei ba ngi shakri u khot ïa ka jingbym long ei sha ka jinglong ei ei. Ta ka daw ei ba tip. Phi dang mut ki jingduwai kiba rit ki jong ngi ha kane ka jaka. Ym don ba ïohsngew mano mano, katno ngut ki la kylla ba ngut ki briew. Katno ngut ki la im ki briew. Ki la dei ban ïap, ki la dei ban leit sha ka dujok. Ha ka por kaba ngi duwai sha jnit, ngi ïaksaid ha kine ki kamra. Katno ngut ki la lait im. Haleluia. Ki la mut kut mynsiem ha ICU. Da ka jingduwai kine kynthet ïa kine mynsiem. Ki la lait im. Kito ki ong don bok stad uto u doktor. Hynrei dei kti Blei. Amen. Mordekai u ong ïa ka Esther, ei ba tip, pha la wan khnang ha kane ka kyrdan ruh, dei U Blei u la buh ïa pha. Amen. Wat da ong jar ryngkat ngi don hangne, ka dei plan Blei. Ka dei ka plan Blei. Ei ba tip Blei u sei ïa ngi ban pynim ïa kane ka state, ïa kane ka jylla ka jong ngi. Haleluia. Haleluia. Lada kam jia ka jingrung noh nga ïai kren ïa kane ha ka dohnud jong nga, ba kan don beit ïa ka dohnud jong nga. 10, 15 snem phin sa ïohi ka burom ka jong U Blei. Phin ïohi ka burom ka jong U Blei. Amen. Katba ki briew ki kren ki ïathuhkhana, nga ong phin sa ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Amen. Namar ïa kata kaba U Blei u mut ban leh ei ei, bun ïa kata kin kren ki briew. Ïa kato ka bym ler ym don ba kren mano mano. Haleluia. Ïa kato kaba ler ki kren. Namar ki bang phi. Amen. Haleluia. Ei ba tip Esther. Ïoh pha dei tnga jong u syiem Ahasuerus, dei khnang namar ban pyllait im ïa ki Jiw. Amen. Amen. Blei la jied khnang ïa pha ban dei ka tnga jong u. Shibun na ka dei ka sngi, ki dei ki thei samla re la jied khnang ïa pha, ka dei ka mon Blei ba hap ban pynïaksaid. Kane ka la ktah ïa ka dohnud jong ka Esther. Bad ka Esther ka ong kumne. Dkhot 15. Ynda kumta ka Esther ka la hukum ïa ki ban pynphai ktien ha u Mordekai, khie leit ïalum lang ïa ki Jiw baroh kiba don ha Shushan, bad to ïa shah janit na ka bynta jong nga. Bad wat bam lymne dih lai sngi mynmiet lane mynsngi. Nga ruh bad ki thei samla jong nga ngin ïa shah janit kumjuh. Bad kumta ngan leit sha u syiem. Ka bym long katkum ka aiñ. Haleluia. Ba ïeit jong Blei ha ka jingngeit ka aiñ kan kylla. Amen. Ha ka jingngeit ka aiñ kan kylla. Ka nishor, ka jinglong tynrai baroh kan kylla ha ka jingngeit. Amen. Kynmaw ïa u Daniel. Ka aiñ jong ki sing ka long ban nguid ban bam briew. Amen. Hynrei ha kaba ïa u riewngeit u riewkhuid jong U Blei u rung, kim treh. Amen. Amen. Ka kylla. Ta ka daw kane ka Esther ka ong, Phah ktien ha u Mordekai, Mordekai, wat ym sngewsih shuh, khie ïalum lang ïa ki Jiw baroh. Duwai shajrit lai miet lai sngi, khlem bam khlem dih. Duwai na bynta jong nga ba ngan leit mih ha u syiem. La kam dei katkum ka aiñ ba la buh ma ki ruh, ngan leit mih. Amen. Oh, ban da don ki samla kiba nud, kiba kum kine, kane ka ri jong ngi kan ym long kumne. Ki don ki samla kiba i kum ka wait la, te ka wait lihi, klang, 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 klang. Sngew kaba ki kren ka da long shisha. Hynrei da la ai pisa kumba shi teh ar teh la sdang jar. Ka ri ka jong ngi kren shisha ïa kane. Por ym pat ïoh pisa, ym pat ïoh Bolero, bym pat ïoh ei ei. La dei ban ïap ruh nga ïap na bynta ka ri. Da la ïoh ar teh kat kane. Oh, pleng, ym don bor shuh. Te u juh u briew ba pyrta mynshuwa, mynta u la kylla. Kata ka dei ka jingngeit pyrthei. Ki riewshlur kiba shisha ki dei ban long kum ki Esther. La ka dei ïa nga ban ïap, ai ngan ïap na bynta ki briew. Haleluya. Kane ka Esther ka kynthei briew ka nud, ka ong, shah jyndiat, ka khlem leh da ka bor doh. Kiti ka ong, na bynta ka ri, da ngan ïap, ai ngan ïap. Leh palat na khlieh, wat miet, oh, sngewma leh jingïap. Ka Esther ka ïaid da ka jingduwai. Amen. Ka don ka jingpluh Blei bad ka jingpluh pyrthei ka ïapher, ba ïeit jong U Blei. Te phi pluh ka dohnud da ka jingpynkhih Blei, bad phi pluh tang da ba phi sngew ïeit ri, kam don jingmut. Wad ïa U Blei baroh ka la dei jong kita. Namar ka Baibl ong, kiei kiei baroh ki jong nga ki dei ki jong phi. Amen. Mordekai u la leit ban ïalum mynta ïa kine ki briew baroh, ki la ïashah jyndiat, ki khlem ïabam, lai miet lai sngi ki ïashah jyndiat, ki duwai na bynta ka Esther, ki duwai na bynta ka kur ka jait Jiw, ba kam dei ban jah na ka khyndew, kam dei ban jah kyrteng. La don trai ka jait ïakhyndew kaba la jah kyrteng? Pat don trai ne, kumno ruh ym tip, pat lap, pat ïohsngew. Ki ong ïa u Khasi jong ngi haduh un sa jah. Sngewbang. Un sa jah noh na ka khyndew. Ym don jait Khasi shuh, kin sa kap jhur lut kiwei. Kum ïa kata ngim sngewbang. Ka jait kaba U Blei u la buh, ngi dei ban ïeng beit. Haleluya. Mordekai u mon ïa kata. Bad ki la leit bad ki la ïashah jyndiat bad ki la ïaduwai. Ynda la dap lai sngi lai miet, ka Esther ka khlem sheptieng ka leit kamra jong u syiem ba kham shapoh ha ka jaka jong ka jingpynkyrpang. Ka leit mih kane ka Esther. Ka leit mih. Ym dei ba ka shu leit peit shuh. Ni leh kumno te. Ïoh sa shah pynïap leh kumno. Ka khlem artatien. Haleluya. Ong ka Baibl ka da dress bha syndon. Haleluya. Ka da kup bha. Ka da dress bha. Ka da leit. Ka da leit beit ïaid beit. Haleluya. Mar ba ka plie da ka jaka utai u syiem. Mar ba utai u Ahasuerus u syiem u ïohi ka Esther. Ani dik. Haleluya. Pyni ïa une u ding duh ka Esther. Salah. Haman, oh, ne u Ahasuerus, ka dak ong wan syiem. Amen. Ka syiem ruh ka leit. Amen. Kane ka Esther ka leit. Phi kwah aïu Esther? Yes. Kata ka dei ka mon Blei. Ka wan ka jingshem sngewbha ha une u syiem u bym dei u Jiw, u dei u Gentile kings. Hynrei ka wan ka favor na U Blei. U ong ïa ka Esther, Esther, pha kwah aïu? To pan na nga, wat mar shiteng ïa ka hima ruh nga kloi ban ai na bynta jong pha. Amen. Ka syiem ka khlem ong, ngam donkam hima, nga shu ong ïa me, wan bam ha ïing, ngan pynkhreh ïa me ka doh syiar, ka doh blang, ka doh masi, ngan pynkhreh bad wan bam. Oh, suk eh, kata lei syiem. Da pha pan man eh, Dang ai ïa nga mynta ïa kaei kaei mo, kaba eh, kaba eh, hynrei u ong, wat ïa kano kaba eh, wat mar shiteng ïa ka hima ruh u ai. Amen. Kata ka dei ka jingshem sngewbha. Bad ka Esther ka la leh kumta, u syiem u la mynjur ïa kata. Ïano shuh de pha donkam ha kata ka jingïabam lang? Ka Esther ka ong ba, nga donkam ïa me Syiem Kynrad bad ïa u Haman. Baibl ka ong leh bha ïa u bymman. Amen. Mano ba mut pynïap pynduh jait ki Jiw na ka khyndew? U Haman. U syiem ong, ïano syiem pha donkam ïa uta uba pha kwah eh da dud jong pha ban ïabam lang bad nga ha kata ka jingkhawai jong pha? Ïa u Haman. Da ngi ai khleh ban da bih. Ïoh phi ong kumta, ïa u nongshun jong phi, u mut ban pynïap ïa phi. Ai ïa khleh kyrpang ban da bih ïa utai. Un kyrbeit ïa juh. Hynrei ka Esther ka ong ba, ai u Haman bad u syiem Kynrad jong nga ki wan bam ïa kata ka jingpynkhreh ka jong nga. Oh, enjoy. Khot sa une u syiem sa ka Esther ïa une, namar ha katu ka por u Haman um tip ba ka Esther ka dei ka Jiw. U nang target ban pynduh jait ïa ki Jiw. Haman, phah da ka order, wan ha ka ïing khawai jong ka syiem, ma me, tang ma me bad u syiem Kynrad men ïa bam da ka, ani, ym long pyrthei shuh. Kata ka jingsngew sarong, ani, ani ban ïoh ïa bam lang ha ka miej jong u Kynrad bad ka tnga u syiem bad u syiem, ani katno kata ka burom. Hynrei u khlem tip. Amen. La kumta shu kumta arsien leh. Khadduh u ong, sa kaei shuh? Ong u syiem, sa kaei shuh, Esther pha kwah? Kane ka Esther ka ïathuh, ka ong, nga kwah ba ki briew jong nga kin im. Tang ïa ba nga, ba ki briew jong nga kin ïoh im. U syiem u kyndit. Balei? Namar ba um tip ïa kaei kaba u Haman u la plan ïa ki Jiw. Amen. Nga kwah ba ki briew jong nga kin ïoh im. U syiem u ong, sa balei? Ba jia aïu? Ha kata ka por u la shu kpoh une u Haman. Tik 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 tik. Ïoh ïathuh ma ngi tu kaba mut ma nga se trai. Kane ka Esther ka ong ba, namar ïa ki kur ki jait ki bahaïing ki basem jong nga, para doh para snam jong nga, la mih da ka order ba yn pynïap, yn pynduh jait noh na ka khyndew. Une u syiem u ïa jait, mano ba nud ban leh kum ïa kata? Ïeng une u syiem Ahasuerus da ka jingbitar. Mano? Wow, pha ktah kti ka jait pawei, ym long don ma nga ruh. Haleluya. Amen. Sngewkitkhlieh ïa ki briew jong ka lok. Haleluya. Haman. Oh, sorry. Une u syiem Ahasuerus. Mano ba nud ban leh kane kata ka kam? Ka Esther, une u Haman u nang miam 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 nang bam. Ka ktien ka jong U Trai ka dei ka Esther ka ong, uba mut ïa kata ban pynïap bad la dep sam ïa ki shithi ban pynïap ïa ki Jiw, ban pynduh jait ïa ki Jiw na ka khyndew, dei une. Une uba mut ban pynduh jait ïa ki briew jong ngi. Wow, la saw ka khmat ka jong une u syiem Ahasuerus, ka jingbitar bym lah control shuh. U miet ha jaka ba un shoh ïa une u syiem, phet bak. Ka la jur palat kata ka jingbitar. Une u Haman u la sheptieng, u ong, hangne te la ïap. Kane ka plan jong nga imat kan phai kylla sha nga. Hangne te ngan ïap. Hamar kata, hamar ba une u syiem Ahasuerus tik ka jingbitar, u mih shabar. Une u Haman u leit dem ha ki kjat jong kane ka Esther. Une u syiem u wan phai, utai u Haman u la dem ha ki kjat, u ong, sa ïa kane ruh me nud ban leh kumne. Hangta mar ba pyrta u syiem, kine ki shipai ka jong u syiem ki wan, ki kem ïa une u Haman. Haleluya. Ki kem ïa une u Haman. Shuwa ba u wan bam ïa kane ka jingbam ba la pynkhreh da ka Esther, u la dep pynïeng ïa kawei ka diengphna kaba jrong. dai pud, dai pro. Ban sdien ïa no? Ïa Mordekai. Ha kata ka por ba khot Esther ban leit bam ne, u ïohi ïa Mordekai u shong tu le. Tut ong re sa shibit phang ïa men sa wah hangtai ka ding. La pynshna ïa kata ka diengphna men sa sah na phna ïa u Mordekai. Mar ba kumta, kine ki syiem, mut ba kine ki shakri jong u syiem, ki la wan bad ki la kem ïa u Haman. Bad kata ka diengphna ba u shna ïa u Mordekai, u ïoh sah ïa lade. Biang palat u briew mo. Shna ïa lade. Te ka daw ki jong, tymmen ruh ki ong, uba tih u lep ïa kiwei u hap ïa lade. Kynmaw ïa kine. Da phi plan sniew ïa kiwei, tbok ïa lade. Une u Haman la wah ïa u ha uta u dieng bad u la ïap ha kata ka sngi. Bad mar ba kumta, U Blei u kyntiew ïa ka Esther. U syiem Ahasuerus u khot ïa ka Esther, u ong ïa ka Esther, haei ki briew jong pha? Ong u Mordekai, u briew uba ri, uba pynheh ba pynsan ïa nga. Une u syiem khot ïa u. Ïa kane ka rang, ïa kane ka kyrdan ba la deng u Haman baroh shi katta, u Mordekai u la deng mynta. Haleluia. U la deng u Mordekai ïa kane ka rang. Bad ïa kane ka shithi ba la sam da u Haman ban pynïap ïa ki Jiw. Mih sa da kawei ka order, ong sa u syiem Ahasuerus ïa u Mordekai, katba me kwah leh, ko Mordekai. Haleluia. U Mordekai dum dum tang, thoh ka address, thoh ka shithi, mareh phah ki kulai ban leit sam man kawei ka shnong, man kawei ka shnat, man kawei ka district, ban ong, pyllait im ïa ki Jiw, bad ha ka jaka jong ki Jiw pynïap ïa ki briew ka jong u Haman. Haleluia. Ta ka daw, naduh kata ka por la pule kata ka shithi ka jong u Mordekai, ki Jiw ki la lait im. Ha shaka ba ki la rit mynsiem. Amen. Namar don nongïaksain. Bad ong don bok. Don ki nongïaksain. Haleluia. Da ngan kren ïa kane ruh, kat phi nang kren ïa kane, phi nang ïohi ïa ka ri lade. Phi nang ïohi ïa kine ki briew ka jong ngi. Phin ïohi ba u Haman uba dei u Soitan, u la thaw ki lad ban nguid tylli ban pynduh jait ïa kane ka jaitbynriew. Nga bad ngi, to ngin long ki Mordekai, ki Esther. Haleluia. Kaei ka plan jong u Soitan ban pynjot ïa kane ka ri ka jaitbynriew, ban pynjot ïa kane ka imlang ka sahlang? Un ym lah lada don nongïaksain, lada don ki nongduwai ki bym pyrkhat tang ïa lade. Amen. Ne phi ong ïa ki Full Gospel, ngi la hun ïa lade. Ap tang ka jingrong noh. Rong noh, wan noh. La biang, la biang. Lada ngi leh kumta ruh ngi ïoh ngim shah rong namar ba ngim don jingsngewkhia lang ïa kiwei. To ngin don ïa kane ka dohnud Mordekai. To ngin don ïa ka dohnud jong ka Esther ban shim jingkitkhlieh, ban duwai. La ka dei ïa ngi ban peit miet ban duwai, peit miet ban duwai. Duwai ïaksain. Namar kane ka ri ka jaitbynriew, bad phin ïohi kane ka ri ka jaitbynriew kan khia bad kan im. Haleluia. Kane ka ri ka jong ngi ka donkam shibun ïa ki nongduwai, ki ban duwai. Namar ka synshar khadar kan don ka jingshem sngewbha kaba na U Blei. Haleluia. Lada u la mut ban die kane ka ri ka jaitbynriew jong ngi, lada don ba duwai ba ïaksain, U Blei uba dap da ka jingaiei un pyllait biang. Ba ïeit jong U Blei, nga kren ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Lada ngim kyndit bynriew, lada ngim sngewthuh, lada ngim shim ka jingkitkhlieh ban duwai, ïoh kan poi kum ka por jong u Sedekiah. Ka por jong u Sedekiah ban sa kut noh ka hima jong ka Judah, Israel ha katu ka por. U Jeremiah u ïalap ïa ki, ong, kylla kaba mut, kylla kaba mut, wat nym leh kumne. Namar lada men leh kumne, U Blei un sa aiti noh ïa me ha kiwei pat ki hima. Ki ong pynban ïa u Jeremiah, Me sngap jar. Phi tip ki pynjynjar ïa une, ïa u Jeremiah. Sa tang ba un ïap u Jeremiah, ki thep ha kata ka byndi kaba hapoh khrum kaba tih, kaba la tih la jylliew, ki thep ïa u hangto katno sngi u don. Sa tang ba un ïap, ka wi ka order sei ïa u, u lait im. Ki thep ka ïing byndi la katno sien, ki shoh, ki pyndeng ïa u da kine ki jingpyndeng kum ki jingpynshitom ïa u Jeremiah. Hynrei u khlem kut ban ïathuhlypa. Haleluya. U ong beit ïa kine ki syiem, to kylla kaba mut. Ko ki briew, to kylla ba mut. Namar ka jingma ka la ap hajan. Ki pynshitom pynban ïa u Jeremiah. Une u Sedekiah lei u khlem kohnguh khyndiat ruh ïa kaei kaba u Jeremiah u ong. Khatduh U Blei u la die noh ïa kane ka Judah, ka hima Judah, ha u syiem Babilon, Nebukhadnessar. U la die noh ïa ki, bad ha kane ka miet kaban sa die noh, une u syiem Sedekiah u ïohsngew ba kane ka hima kan sa wan ban hiar thma noh ha kane ka miet. Une u Sedekiah u leit ban ïakynduh ïa u Jeremiah. U ong, Jeremiah, duwai na bynta jong nga, duwai na bynta ka ri. U Jeremiah u ong, it's too late. Ka la slem palat ka jingkylla bamut jong me. Ka la slem palat. Ngam lah leh ei ei shuh. Ïoh kane ka ri ka jaitbynriew jong ngi, lada U Blei un ong kumta, ka la slem palat, phi kylla bamut. Katba u nang leit pan jingmut une u syiem, la ïohsngew da ki jingsawa ki kjat ki kulai jong kine ki Mid bad ki Persia, ki la wan ban hiar thma. Ha kane ka miet la ker kut ïa ka nongbah Jerusalem baroh kawei ka Judah. La ker la sop da une u sipai jong ka Babilon. Wat tang ban leit mih habar ban thied jingthied ym don jaka. Ha katu ka por haduh ki da ïa bam ïa ka doh briew. Ki ïa bam ïa ka doh briew, namar ki la ker kut kine ki briew jong u syiem Nebukhadnessar. Ym don jingbam shuh, ta ka daw ki ïa ïap kine ki briew. Bad hadien kata la die noh ïa ki, ïa kane ka shnong, ïa kine ki briew baroh la die noh sha Babilon. Bad ïa u syiem Sedekiah da ka por la khñiam pynpait noh ki khmat jong u bad la lam la tan ïa u kum uta uba matlah sha Babilon. Bad ïa kane ka shnong Jerusalem la thang da ka ding. Ta ka daw kam don tempel shuh, ym don shnong shuh. Namar balei? Ba slem ban kylla bamut. Kaei kane ka ktien ka jong U Trai kaba jia, ka ktien ka jong U Blei? To ngin ïohi, to ngin pyrkhat, to ngin long kum ki Esther ban ong, la ka dei ïa nga ban peit miet ban peit sngi, nga dei ban duwai na bynta ki briew, na bynta kane ka dong, na bynta ka thaiñ, na bynta kane ka ri, ka jaitbynriew, da ki briew ki khlad na ka pyrthei, da kaba ithuh ïa U Trai. Amen. Ne phi sngewhun shu leit tep briew man ka sngi? Shisha nga kren ïa kane da ka jingsngewkhia. Teng teng ba khlad ki briew na ka pyrthei, nga ong, tip ki la ïa beit ne em bad U Blei, ki la ïa suk ne em bad U Blei. Namar ka Baibl ka kren, lada pop ka shu dang sah ha ka por ba phi ring mynsiem khadduh, phin ym ïoh leit rung sha bneng. Ta ka daw, to ngin shim ka jingkitkhlieh, to ngin duwai ïa kane ka dong, kane ka thaiñ, kane ka ri, ka jaitbynriew. Ai ba ki briew kin ïoh lait im na ka kti jong u Haman, na ka kti jong u Soitan. La u Soitan u mut ban riam, ban pynjot ïa ngi, u ngat ïa lade. U Haman u mut ban pynjot ïa kine ki briew, hynrei u ngat ïa lade. Bad ka ïing ka jong u baroh la pynïap. Bad ki Jiw ki la ïoh lait im. Ko ki baieit ka jong U Trai, ngi donkam ba ngin duwai na bynta kane ka ri bad ka jaitbynriew. Ai kane ka ri ka jaitbynriew jong ngi kan khia, bad kan ïoh tip ïa U Blei, bad kan ïoh im, bad ki jingthmu jong u Haman ba long u Soitan baroh kin ym don jaka. Kawei ka mynsiem briew kan ym leit sha ka kti jong u Haman, kan leit beit sha ka kti ka jong U Blei uba don bor. To ngin ïa duwai kane ka por. Tang ki